khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka khynnah kaba dang shu khie samla, ka Haphi Lahkmen Lyngdoh, kaba dang 17 snem ka rta, kaba dei na ka shnong Shella, East Khasi Hills District, kam shym la poi pyrkhat ba ha ka rta ba dang khynnah kan ïoh rah ïa ka song pisa kaba 1 lak tyngka ha ka jingïakop shad ha ka 4th Khasi Dancing and Singing Competition 2023, ba la pynïaid da ka film Dhaka Escape, ka film Khasi ba la wan ringdur na Bangladesh, ba la pynmih da ka Chwa Syiemlieh Film Production. Ka Haphi Lahkmen ka don lai ngut shipara. Hynrei naduh u snem 2022 ka la wan shong skul sha Shillong, kaba dang shong klas 9 ha kawei ka skul ha Nongmensong. Hynrei ka la pynlut ïa ka por ban khreh kot bad hikai shad. Kane ka khynnah ka la sdang ban pyni ïa ka sap shad ha ki rynsan social media ha ka por ba ka pyrthei baroh kawei ka dang khang dam na ka jingwan ka khlam Covid-19, da kaba ïashim bynta nyngkong ha ka 1st Khasi Dancing and Singing Competition 2021, ba la pynïaid da ka film Jingim, ba la pynmih hi da ka Chwa Syiemlieh Film Production, hynrei ka shu ïoh tang ka special prize. Haba ka la ïoh ban shad biang ha ka 2nd Khasi Dancing and Singing Competition, ka la ïoh tang ka consolation prize, bad ha kane ka 4th Khasi Dancing and Singing Competition, ka la ïoh rah syndon ïa ka khusnam kaba 1 lak tyngka hapdeng ki 106 ngut kiba la poi sha ka final, kaba la long ha ka 12 bad 13 tarik u Kyllalyngkot 2024 ha Khasi National Dorbar Hall, Mawkhar. Khublei phi baroh ki paidbah kiba ju kyrshan ïa ka channel ka jong ngi, U Nongsaiñ Hima. Te ngi sngewkmen ban pyntip sha phi ba ngi don mynta bad iwei i samla ba dang shu khie samla, i Haphi Lahkmen Lyngdoh. Te ngi kwah ban ïakren bad phi kyrpang. Khublei shibun Haphi Lyngdoh. Khublei shibun phi sir. Te ngi la ïoh ban ïakren bad phi hadien ba phi la ïoh ïa to ka first prize kaba 1 lak. Sngewtynnat ban ïoh 1 lak ha jaitbynriew jong ngi bad pait la long kum 1 klur ha ka ri India. Kata ka long sha ka ngi la kheiñ ïa ka jingbynbriew. Te ngi sngewtynnat ba lyngba ka sap ka jong phi, ka sap kaba phi wan naduh na shnong na kyndong na khap border. Kaei shnong jong phi? Shella. Na poh Shella, na khap border. Te hynrei kine ki la pyni ïa ka sap. Ngi sngewtynnat ba phi la mih ïa phi kum ki samla na bynta ban pyndonkam ïa ka sap ban shad. Shuwa ba ngin poi sha kane ka jingjop ka jong phi ïa kane ka first prize jong ka 4th Khasi Dancing and Singing Competition ba la pynïaid da ka film Dhaka Escape ba dang shu dep, ba dei January. Te ngi kwah ban ïakren bad phi kumno phi poi ban shad. Naduh snem katno phi la sdang ban shad? Oh, nga la sdang ban shim bynta nyngkong ha ki online dancing kumto. Te hadien pat suki suki naduh ba lait lockdown, te i mei i la shah ïa nga ban wan practice shane Shillong, hangne Nongmensong. Te hangto pat nga la sdang la ïoh jinghikai kumto malu mala, te la lah ba ngan leit shim bynta kiwei kiwei ki bynta. Te hadien hadien suki suki nga rem beit nyngkong, hynrei nga shu ïoh consolation ïa to. Te hadien hadien pat da la shad la shad, hadien nga sa ïoh jingjop pat. Ha kato ka por kaba ki first, pynlong ïa to ka 1st Khasi Dancing and Singing Competition, phi ïoh ne em ban shim bynta? Nga la ïoh shim bynta. Naduh nangto hi nga sdang ban shim bynta. Haduh mynta syndon last nga ïoh jingjop first. Ha kato ka first phi shah jied, phi ïoh kum ei ei? Nga ïoh tang i special prize. Special prize. Shu ai sngewbha. Pat da nang bha ban shad to ka por. Pat da nang bha re. Dang shu malu mala online. Te ka mut ka second ruh phi shim bynta? Hooid, nga shim. Ka second Khasi Dancing phi ïoh kum ei? Nga ïoh tang consolation kumta hi. Oh, kumta. Hooid. Te ha ka third phi khlem shim shuh? Ha ka third ym shim shuh re. Bad mynta ka fourth Khasi Dancing. Te balei phi shim bynta biang na ka fourth Khasi Dancing, ba ka third Khasi Dancing phi khlem shim? Nga kwah ban jop. Kwah ban ïakhun biang. Ha, kwah ban ïakhun biang bad naduh season 1 te mo la shim bynta, te ka daw nga kwah hi ban jop. Ki don kumba katno ngut ki nongshim bynta ha kane ka fourth Khasi Dancing? Ha kane ka fourth te la ïaknieh lang bad singing bad dancing te la poi da ki spah, 100 tam. 100 tam mo? Hooid. Final. Hooid. Hapar ba sdang shad kumto ruh nga la ïam lypa ka don ka jingtieng. Namar ïa bun kiba tough suda ki long, ngam tip shuh ruh ban ong ban jop ne kumno ruh, nang batai shuh. Shu kyrmen beit jingtrei shitom hi, kawei la trei shitom, ka vote ruh i mei la pynïaid hi, nga trei shitom tang ka jingshad. Baroh arliang hi la ïatrei, la dei hi ba ngan ïoh ïa ka jingjop. Mano ba hikai shad ïa phi? Hikai Bah Phrangsngi, Sir Phrangsngi L Mawphlang. Na Nongmynsong. I dei na Little Star Crew. Kumno phi sngew haba phi ïoh ïa ka 1 lak tyngka? Phi khmih lynti ba phin ïoh ïa ka 1 lak tyngka, phi ju ïohi pisa 1 lak tyngka? Em, ngam pat ju ïohi re. Namar ngam pat ju ïoh bun hi re ki pisa katba leit competition. Te mynta hi first time nga ïoh ïa ka first ruh, first time hi ba nga ïoh ba heh syndon ka hi. Mynta phi dang pule? Hooid, dang pule. Pule klas aïu? Dang shong klas 9. Hangne Shillong hi ne? Hooid, ha Shillong, ha Nongmynsong. Ha Nongmynsong. Boarding school. Te mynta phi ong ba dang pule. Hooid. Te phi shad, phi kumno phi bate ïa ka por? Oh. Ïa ka jingshad ïa ka skul te kam pynthut re, te nga mynsngi la wan skul, te la khreh, la leit practice shuwa, te da la wan practice, te nga la khreh kot, la trei kam trei la thiah. Ki jingshad Khasi bad jingrwai phareng namar hangne ha fourth Khasi Dancing ba pynïaid ïa ka film Dhaka Escape. Hooid. Ki pynlong da ka jingrwai Khasi. Hooid. Kaei ka jingïapher phi ba la shad jingrwai Khasi, jingrwai Hindi bad jingrwai phareng? Ka don em ka jingïapher? Ka don hi, khyndiat khyndiat tang ba ngam tip re ka jinghikai, itu nonghikai nga ka long beit kumjuh hi. Ki hikai ki step ruh ki la long hi kum Hindi, la mix lang beit kumto. Te kham ñiar pynlong da Khasi bad ka eh, em ka shad ban shad jingrwai Khasi phi ong kam ka juh phi ong. Ka eh hi kata wei ka liang te ka eh, man wat step namar Khasi ka kham pher hi. Te phi shim kumno ba ngi shad jingrwai Khasi, phi sngew kumno, phi sngew sngewtynnat em ba jingrwai lajong ne ba shad jingrwai? Sngewtynnat jingrwai Khasi te. Ba sngi long ka suk ruh ka suk hi kawei ka liang. Tang ba jynjar pat ban ai step ha kawei ka liang. Namar ka dkhar ka kham long pher, ka Khasi pat ka kham long pher te ka jingrwai. Ngi skhem ba lyngba ka jingjop ka jong phi, kito kiba ïohi ïa kato ka jingjop jong phi kin dang leh bha next. Hooid. Mo, kiba kwah ïoh 1 lak. Trei shitom hi, ka jingtrei shitom. Ha ka por ba phi ïoh ïa kato ka prize, phi ong ba ïoh 1 lak. Hato ka por phi sngew kumno, hato ka por? Nga te nga la sngewkmen, nga sngewbha poi pyrkhat shuh ba nga tip ba nga jop ne nga long ha jingphohsniew. Nga long namar dang first time hi te mo dang jop ruh. Te ka daw nga sngew long noh. Te nga sngewnguh ïa U Blei mo ba la kyrkhu ïa nga namar ba ngan ïai trei shitom kawei kata hi. Kaei ka jingïapher ma phi bad kita kiwei? Namar ngi shad jingrwai Khasi hi. Hooid. Ki bun hi kiba na nongkyndong kiba shim bynta ha kane ka competition ruh. Phi i kumno bad kaei ka jingïapher na kawei ka thaiñ sha kawei ka thaiñ? Kiba la leit, la leit kumto te nga i ki don ba kham palat ban ïa nga ruh ki la kham stad ban shad. Te ha ka jingïa compete pat da ngi la pyrshang pyrshang pat da makna da ki ïa stad makna ruh long ngi don ka jingïa pyrshang te ngi lah hi ban ïa ïoh jingjop. Ka lah hi. Ka ïa long kumjuh hi da ngi wan na ei na ei ruh tang ba da shong ha ka jingpractice bha te. Ki don ki samla, ki hep ki barit, teng teng lada ki rem em ki dom noh, kim shad shuh. Phi lap em ïa kata ba phim kwah shad shuh? Nga ruh teng teng nga shait long kumto. Teng teng da don, teng teng hangne ngam tip re, teng teng shait don kumto ba leh tuh ruh teng teng da leit competition. Ki shait judge tuh teng teng kumto ruh. Thait noh kum kito ruh ba ïa making. Mynta la sdang sa ban ïa making ki briew thait teng teng competition kham da jied da jied competition. Phi ba ïa shad competition kaei ka jingïapher? Ba nga ai beit 100% da ki nongbishar bad lada ïa phiah da ki voting bad ki nongbishar, kaei ka jingïapher? Da ai ha ki nongbishar ruh ka biang da peit ha kawei ka liang. Ha ka voting te tang da la heh, la heh competition te donkam voting. Teng teng la ïa wan kiba ïa tough, ïa tough suda kumto. Ngin pynkut noh ïa kane ka jingkren ka jong nga bad phi. Te kaei ka khubor jong phi Sha kito ki samla mo kiba la jop bad kiba khlem pat jop. Lada dei ne competition, lada dei kiwei competition to. Oh. Ngin dang ïa bteng ne kin shu kut noh tang ha kum shad ne, ba shad rem ne, kaei ka jing. Ba phi la shad rem bun sien. Hooid, nga. Mynta ka dei ka sien ba saw, ba phi khun phi jop. Ïa kiba jop ne ki bym jop ruh, wat ju sngew duh jingkyrmen. Ngi dei ban pyrshang beit hi ngin sa ïoh jingjop, bad ka jingtrei shitom hi ka nyngkong hi. Phi la ïoh ïa ka jingjop te ngeit skhem ba kiwei kiwei ruh la ïohi kane ka jingjop kin ïoh ban leh bha. Hooid, ban leh bha. Kin ïoh ïa ka 1 lak tyngka mo. Ban nang ïa pyrshang shuh shuh haduh ba ngin da poi ha ki, ban da poi shaduh shabar ruh ban ïa shad. Te kitbok ïa phi ba phin nang leh bha ha ka jingpule. Bad kumjuh ruh ba phin nang leh bha ha ka jingshad jong phi. Te lyngba kane ka khubor ngi kyntu ruh ïa phi ki samla ki hep kiba rit. Te lada phi don kano ka sap shad sap rwai, mih beit sha khmat ban ïa shim bynta na mynta ba phin bit na mynta ka sap ka jong phi. Te shuwa ngi pynkut ngi kwah ban kylli ïa phi. Kaei ka jingïapher u briew bym shad, u bym rwai bad u briew u bym ju shim bynta ha competition? Ka don em ka jingshlur? Phi sngewthuh em lade ba phi long ki briew ba shlur ba phi ïoh ban ïeng ha khmat rangsan? Oh, ho, ka don jingshlur hi, kawei jingshlur. Da ki bad u briew u bym ju shim bynta bad u briew ba shim bynta kham ïapher namar u kham lehraiñ bieit, teng teng u nervous. Ngi ruh teng teng dang makna kiba la leit bun shah la shad teng ruh, teng teng ki shu don ka jinglong nervous, ka jinglong tieng, ka jinglong khñiuh, teng teng. To kitbok ïa phi ba mynta phi la shlur, te mynta kyrpad nga ruh phi sngewthuh ba phi bit. Ban shad sha khmat paidbah ruh phi la trei teng ngi skhem ba kitbok ba ynda phi la ïoh jingpule ruh phin ïoh kam ka jam. Teng teng ngi bun ki samla ngi, teng teng ki la pass kren ba heh. Hynrei tang ban kren ruh ki lehraiñ. Tang ban shad stage ban shad ma phi ruh ki lehraiñ. Te ngi skhem ba ngi kitbok ba kane ka khubor ba ngi kyntu ïa ki samla. Da phi la heh kano kano ka kyrdan ruh phi dei ban long kiba shlur. Khnang ba phin leit sha khmat ki officer, khnang phin leit sha khmat jongno jongno ruh phin long ki briew ba shlur, bad phi dei ruh ban long kiba tip shuwa kan, shuwa phin leit, ym dei ruh ban shu leit la ka leit. Te namar kata ka daw ngi kyntu lang ïa phi ruh ba phin nang pyndonkam ha ka sap bad kyrpang ïa phi ki samla ki hep kiba rit ba phin pyndonkam ïa ka sap la jong. Lada phi dei hangno hangno ruh, mih beit sha khmat ban ïashim bynta ha kino ki kam, la ka dei ka jinglehkai ne ka dei ka sap rwai ne sap shad. Haba don competition shim bynta khnang ba ka mynsiem shlur jong phi haduh mo ba phin dep jingpule, haduh ba phin da ïoh kam ïoh jam, haduh ban da la rangbah ruh kata ka sap ka jong phi kaba U Blei u la ai. Te na ka liang jong ngi kitbok ïa phi shisien. Bad kyrpang ïa phi ki paidbah kiba ju kyrshan ïa ka channel ka jong ngi, Nongsaiñ Hima. Dang ïa kyrshan ïa ngi katba mih ki sngi ba ngin wanrah ïa ki khubor kiba pynsngat bad ki khubor ban ai jingtip ïa phi ki paidbah. Khublei shibun.